Ka jingïaseng samla Sarkir Bhoirymbong Meghalaya Assam kaba la ïoh ban pynlong ha ka Balang U Blei hapoh Klew, kaba la poi na mynta ka sngi sha kaba kut, bad kaba la ïoh ban sdang naduh mynnin ka 23 tarik November 2024. Ka jingshakri mynta sngi ka la long kaba shitrhem ha kaba la ïoh ïa ki choir na ka Balang U Blei bapher bapher, bad haba la ïoh ïa ka khubor na ka ktien jong U Blei kaba im, bad ka la long ka jingkyrkhu ïa ki para bangeit iwei pa iwei. Ba eh ki sngi ba dap jingïaleh ban ïasyllok ha ïing ki khun kyntrei. Bible kiba heh ha ki kti ki jong phi kiba wan jingïaseng. Ki Bible ba heh, ba don ba ka Jutang Barim, ba ka Jutang Bathymmai, ka Testament Barim, ba ka Testament kaba Thymmai. To pyni ïa ki Bible ka jong phi lada phi don ha kane ka por ne kane ka khyllipmat. To kito pat kiba don ki Bible kiba rit, kiba tang kato ka Jutang kaba Thymmai, kato ka kitab kaba thymmai. To pyni, don em kiba rah? Don em pat kiba kham rah Bible ha kane ka step, ha kane ka nohphai sngi? To ngan ïathuh ïa phi tang kane kawei ba nga ju ong ha man ki jingïaseng ba nga leit, shuwa ba ngan kren. Ki briew kiba leit jingïaseng kiba rah Bible ba heh, ki long kum kito ki briew kiba leit khawai, kiba phong sut phong tai, kiba sem nara, kiba la tap tap muh bha. Ki la long ba la pynkhreh ban. Jingmaham kaba ar ka wan ha ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 34, 34 ter ter. Bad ha kane ka nohphai sngi na ka bynta ka por ngin peit tang lai tylli ki dkhot kiba long ka jingmaham na ka bynta ki synran, bad na ka bynta iwei pa uwei u briew, bad kawei pa kawei ka briew kaba don ïa kata ka jingshaniah, bad kaba don ka jingngeit, bad kaba don kata ka jingshakri ïa U Blei uba im bad U Blei uba shisha. Bad ha ka dkhot kaba 34, U Jisu u kren ïa kine ki kyntien ba u la ong kumne. Ngin pule ïa kine ki lai tylli ki dkhot, para bangeit, bad ngan shim ïa kine ki dkhot kawei hadien kawei, bad ngan shim ïa ki kyntien kiba donkam, kawei ka kyntien halor hadien kawei pat, bad ngin ïoh ban ngam jylliew ïa kine ki kyntien bad ïa kine ki dkhot, khnang ba ngin ïoh ban sngewthuh ïa ki jingmaham kiba U Trai Jisu u ai. Ka dkhot kaba 34, ka lynnong ba 21 ka ong kumne. Namar kata to sumar ïa lade, ïoh kumno kumno ba ki dohnud jong phi kin sngewkhia da kaba bam ladot, bad da kaba buaid, bad da ki jingkhuslai ka pyrthei, bad kata ka sngi kan wan, kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. Naba kumta kan ngat ha kita baroh kiba shong sah ha sla ka khyndew baroh. Namar kata to sharai phi ha la ka sngi da kaba duwai, bad un ïoh ñiew ïa phi kiba bit ban lait noh na kine kiei kiei kiban sa jia, bad ban ïeng ha khmat U Khun u briew. Kine ki dei ki lai tylli ki dkhot. Shisien pule sngew ba ki long kiba suk ïa kaba ngin ïoh ban sngewthuh. Ka don ka jingshai hangta shisien pule. Hynrei ka jingpyrshang ka jong ngi ha kane ka por ka long ba ngi donkam ban ngam jylliew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba long kum ka par ksiar, para bangeit. Man ba phi tih phi lap mawlynnai, man ba phi tih phi lap ïa ka ksiar, man ba phi tih phi lap mawkordor, ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba maïan bad kaba don bor haduh shisha. Ba kine ki dei ki kyntien kiba U Trai Jisu u la kren, bad u kren ïa ka ha ki synran, ba ong to sngap bad to shahshkor ma phi. Wat nym khuslai than ïa kata kaban sa jia kumba 40, 50 snem hadien. Kaei kaba donkam ka long ba phin peit ïa lade mynta kumba phi long ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat. Wat khuslai ïa katai ka lawei, katai kaba ban sa wan, kaba ki snem ki dang jngai. To kynmaw, to sumar ïa lade mynta ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat kaba phi dang don ha kane ka sla khyndew. 40 snem hadien, ym thikna shuh ba ngi nang don ne ngim don shuh, ngi nang don ha kane ka jaka ne ngim don. Te kan myntoi aïu ban pyrkhat ïa ka 40 snem? Ong U Trai Jisu, ong pyrkhat ïa kane kaba mynta. Namar kane ka mynta kan pynkhreh ïa katai. Lada phi pyrkhat tang ïa katai, phin ym long ba la pynkhreh. Te ong U Trai Jisu, pyrkhat ïa kane kaba mynta, ba phin long kita ba la pynkhreh ïa katai kaba ban sa wan. Bad ha ka dkhot kaba 34 ngin ïoh ban peit ha kine ki lai tylli ki dkhot don saw tylli ki bynta ïa kaba U Trai Jisu u pyrshang ban leh. Saw tylli ki jingkylli, saw tylli ki jubab. Ka jingkylli kaba nyngkong ka dei ka jingmaham kaba kumno kaba U Trai Jisu u ai. Ka jingmaham kaba kumno kaba U Trai Jisu u ai. Ka jingkylli ba nyngkong. Ka jingkylli kaba ar, sumar na kiei? Sumar na kiei? Ka jingkylli kaba lai, balei ba ngi dei ban sumar? Balei ba ngi dei ban sumar? Bad ka jingkylli kaba saw, kumno ngi dei ban sumar? Kumno ngi dei ban sumar? Ka jingkylli ba nyngkong ba U Trai Jisu u ïoh ban jubab ka dei ka jingmaham kaba kumno. Ka bynta kaba nyngkong ka long ka kyntien maham. Bad ha ka por haba ka kyntien sumar, man ka por ba ngi ïohsngew ïa kane ka kyntien haba ki briew ki ong sumar ko samla, sumar ko rangbah, sumar ko longkmie, sumar ko hep kaba rit. Kane ka kyntien sumar ka wanrah ïa ka sur jong ka jingmaham, ka wanrah ïa ka sur jong ka jingpynkyndit, ka wanrah ïa kata ka sur ban ong to pyrkhat bha. Ka wanrah ruh ïa ka jingmut ban ong to da pynleit jingmut. Ka dkhot kaba 5 kaba ong ïa kine ki kyntien kumne. Ïa lade hi to ïit phi, la phi long ne em ha ka jingngeit. Ka kyntien kaba ong sumar ha kane ka por ka dei ka kyntien kaba ong to para bangeit, to khmih bha ïa lade, to ïit tynjuh ïa lade, to examine, to ïit tynjuh ïa lade, to pynleit jingmut ha lade. Phi la bun kam than ïa ka kam jong ka pyrthei. Phi la bun kam than ïa kiei kiei ba long shabar jong ka mynsiem, shabar jong ka jinglong shimet jong phi. U ong U Trai Jisu u ong to sumar. U Paul u ong to ïit ïa lade. To ïit phi ïa lade, la phi long ne em ha ka jingngeit. Ïa lade hi to phrang. Phi, hato phim ithuh ïa, hato nap ne em ba ngi la leh hok ïa ka jingïadei jong ngi bad u? Ngi la leh hok ne em ïa kata ka jingïap noh ka jong u halor diengphna, ka jingshah sympat ka jong u, kata ka jingïap jong u halor diengphna, ka jingmihpat na lum jingtep? Ngi la leh hok ne em? Ne ngi la ñiewpoh ïa ka? Ne ngi la ñiewbeiñ ïa ka? Ne ngi la ïuh ïa ka da ki kjat ki jong ngi? Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba ha kawei ka sngi U Jisu un sa shong ha ka khet bishar, ba un sa bishar ïa ki briew bangeit baroh, ba un ïoh ban peit kumno ki la im ka jingim ka jong ki hadien ba ki la dep pdiang ïa ka jingpynim ka jong u. Bad U Blei un sa bishar ïa kito kiba kyntait pat ïa ka jingpynim kaba U Trai Jisu u la ai na ka bynta jong ki. Ba kane ka sngi kan sa wan kyndit kyndit. Un ym lah ban poi pyrkhat. Nga shu pyrkhat ïa uto u samla.